Ka Yingkashari UNA Khan District and Sessions Judge Jawai, kalarai penrem persya ya ki laingut ki runar ki badon keti ha ka pyniap dusmon ya wei ubriu bekerteng u Just Shadap da ka baset petok snem harengkat ka kuna ka bashi hajar tingka. Kini ki laingut ki balasya rai penrem halor kini ke jingja kam pyniap ka balaja ha usnem khat khandai spa khandai punyo ki dei ki balatip kerteng kum unios Syllad leader sengkon bat ukoi sengkon. Kat kum ke kubor pulit laong bahaka arpau terik urempang kat kendai spak kendai punyo urang bak shnong jong ka shnong tamu ha ketai kapor ulam mudui da ka ejahar hapo site sama outpost ba laingut ki briu ki balasya keno don kti kila late court ya u Just Shadap na ka yingsa jong u bat thombor ya u da ka bom bat tit da ki dingthang ka balap nlong ya u Just ba un khlat no ha ketai hi ka ju ka si namar ka jing men saujur. Ki pulit ki pentip bayakan ni ka kes la register hapo Jawai Police Station case number khat saw r khat khandai spa khandai punyo hapo ka kendon lai spa r lai pusau IPC bat ya ka balatok kiat bat charge sheet da u DM sangma MPS u bedai u Deputy Superintendent of Police hakate kapor.